Sa shisien pat ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u la plie ïa ngi kane ka lad ba ngin ïoh ba don biang kumne ha kane ka step ban ïa pyrkhat bad pyrson lyngba ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Te ha kane ka por kaba mynta ngi pdiang sngewbha biang phi, ngi ai khublei ïa phi, ïa baroh kito ki paralok kiba ïa kyrshan na ka por sha ka por ban sngap ban shahshkor ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka Good News TV. Te ha kane ka por kaba mynta, ka bynta ïa kaba ngi kwah, ïa kaba ngin wanrah hapdeng jong phi ka long ba ngin ïa pyrkhat bad ïa pyrson lang ka dei kaba shakri ïa U Blei hapdeng ki jingeh. Kaba shakri ïa U Blei hapdeng ki jingeh. Kane ka dei ka bynta ïa kaba ngi kwah ba ngin ïa pyrkhat lang ha kane ka step shuwa ba ngin sdang ïa ka sngi ka jong ngi ha kane ka sngi baroh kawei. Te ka bynta jong kane ka bynta, lada ngi pule, lada ngi pyrkhat ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, ngim lah ban lait bad ngim lah ruh ban len ïa kane ka jingshisha ba ki don shibun bha ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingïaid lynti ka jong ngi kiba dei la ka jong ka jong, kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Bad bunsien haba kine ki jingtynjuh, ki jingeh, ki jingïaleh kiba ngi mad ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi, bunsien kine ki pynlong ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin sngew duh jingkyrmen bad ba ngin sngew long artatien. Bad bun ruh ki para mynsiem ba kordor, ki paralok ki jong ngi, bun ruh ngi sngew long marwei. Ngim ïa kwah shuh ban ïakhleh bad kiwei kiwei ki paralok. Teng teng namar ba la ban than kine ki jingpyrkhat, ba la ban than kine ki jingkhuslai ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi la ba ïaid lynti shane bad shatai, lada don ki briew kiba kren, lada don ki briew kiba kren ïa phi hangne hangtai haba ïakynduh, teng teng kane ka jingpyrkhat ka jong ngi ka la khia than, la bun than ki jingkhuslai, ngim jubab lane ngim kren kylliang ïa ki. Bad bun na pdeng ki briew ki ong, oh, kito ki briew kiba sarong, kito ki briew kiba leh ba heh, kim ju kren, mo, ki ïaid la ka jong lynti. Hynrei ka jingshisha hi, ym don ba tip. Ka jingïaleh hapoh ka jingim ka jong ki, ka jingpyrkhat, ka jingkhuslai ka jong ki, ka thnam kane ka jabieng ka jong ki, namar ba ki la mad shibun ki jingïaleh. Te kane ka dei ka bynta ïa kaba bun hi na pdeng jong ngi ngi ju mad na kawei ka por sha kawei pat. Nga ngeit ba ym don ki briew kin ong nga ngam ju khuslai, lane kim don ki briew ban ong nga ngam ju mad ki jingeh. Hynrei baroh hi kiba im ha kane ka pyrthei, katba ngi dang dei hi ki briew, ngi don ïa kata ka jingeh, ka jingïaleh, ki jingkhuslai. Te kumno ngin leh ïa kata haba ngi mad ïa kata ka jingeh ka jong ngi? Hato ka biang ïa ngi ba ngin phet jngai, ba ngin phet rieh ïa lade na ki briew? Hato ka biang ïa ngi ba ngin phet rieh ïa lade na ki bahaïing bahasem? Hato ka dei mo ïa ngi ba ngin shu shong noh marwei ha kyndong? Lane hato ka dei mo ïa ngi ba ngin phet rieh noh na U Blei? Teng teng haba la ban than kine kiei kiei baroh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi, teng teng don ka por ngim kwah shuh ban leit jingïaseng. Namar ngi lehraiñ ba ïoh kynduh briew, mo? Lehraiñ ïoh ki ïakynduh ïa ki para marjan, ngim kwah ban ïakren bad ki. Teng teng ngi leh kumno, ngi sngewthait noh ban pule kot ba, ngi sngewthait noh ban duwai. Namar ba la jan than kane ka jingeh, ngim nang shuh ban shakri U Blei, namar ba la bun than ka jingpyrkhat ha ka jabieng ka jong ngi bad ka jingkhuslai than ka mynsiem ka jong ngi. Te lada nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka step, na kane ka shithi u Paul kaba ar, ka shithi u Paul kaba ar ki nong Korinth, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 7 ter ter da phi pule haduh kaba 10. Kane ka dei ka bynta ïa kaba ngin da pule bad pyrkhat bad puson bha, ka ai ïa ngi ka jinghikai haba ka wan kum kita ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Da ngi pule hangto ngin shem ba u Paul u kren ha kane ka bynta shaphang uta u shiah uba don ha ka met ka jong u. U Paul u hangne u ïathuh u ong ba kita ki jingkhuslai bad kita ki jingdukha mynsiem bad kita ki jingeh kiba ym don mano mano ba lah ban batai, ki long shisha kum kita ki shiah kiba thar ïa ka doh. Man ka sngi, ban khie mynstep ruh thar, ban thiah da miet ruh thar. Ki long kum kita ki shiah kiba thar ïa ka doh ka jong u man ka sngi, kita ki jingkhuslai. Bad ha ka dkhot kaba 7 u ong, khnang ba ngan ym sngewkhraw palat eh, namar ka jingkhraw kor tam eh kita ki jingpynpaw la buh ha nga ïa une u shiah ha ka doh, ka jingphah u Soitan ban ïoh ban pynshitom ïa nga. U Paul u sngewthuh hangne u ong, ha ka jingshisha u Soitan u la phah ïa une u shiah ba un don ha ka doh ka jong nga. Ka daw bad ka jingmut ka jingpyrkhat jong u Soitan ka long ba haba ki jingeh ki wan, kane ka jingpang ka jingshitom ha ka doh ka jong nga ki wan, kan pynlong ïa nga ba ngan kylli ïa U Blei. Kan pynlong ïa nga ba ngan kylli jingkylli ïa U Blei. Kan pynlong ïa nga ba ngan bitar ïa U Blei. Namar balei ba kane ka jingeh jong nga ka la wan. Lehse ngi lah ban ong, u Paul u lah ban ong, Trai, ba u Soitan u pyrkhat, u ong ba u Paul u lah ban ong, katne nga la shakri ïa me, katne nga la aiti lade met bad mynsiem, te balei pat nga dang pang? Balei pat nga dang shitom? Balei pat nga dang khuslai katta katta? Kata ka dei ka jingmut ka jong u Soitan ba haba u buh ïa une u shiah ha ka doh jong u. Hynrei kaei kaba u Paul u ong hanne ka long, kane ka jingleh ka jong u Soitan kam shym la treikam ïa u. Namar u ong kumno, u ong, nga ong khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh. Namar kata ka jingkhraw kor tam eh, kata ka pynpaw la buh ha nga ïa une u shiah ha ka doh. U Paul u sngewthuh, u ong ïa kane ka bynta, u ong, namar ba ngan ym sngew khraw. Mo, ngan ym sngew khraw, ngan ym sngew sarong. Dei na kata ka daw ba nga shim ïa une u shiah ba un long pynban ka jingpynkynmaw na ka bynta ka jingim jong nga. U Soitan u la pyrkhat ïa u Paul ba un ïeh noh, ba un jngai noh na U Blei. Hynrei kaei kaba la pynlong ïa hangne ïa u Paul ka long ba u la pynjan pynban sha U Blei. U Paul u pyndonkam ïa uta u shiah kum uta u atiar ban pynkynmaw ïa u ba um dei ban sngew khraw ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingim ka jong u Paul. Nga ngeit kam long kaba suk mo ïa u Paul lada ha ka pdeng kine ki jingtynjuh kaba u ïakynduh. Ha katu ka dkhot kaba 8 ngin shem ba u Paul u ong, shaphang une nga la kyrpad lai sien ïa U Trai ba un pynkynriah noh na nga. Kaba mut kata u Paul haba u don une u shiah ka jingsngewsih ha ka doh ka jong u, u ong nga la duwai te ïa U Blei. U ong la lai sien U Blei nga la duwai. Hynrei U Blei um shym la jubab. U Blei um shym la weng noh ïa une u shiah uba thar ha ka doh ka jong nga. U ong katba nga mynstep mynsngi, katba nga leit sha leit shano shano, hynrei kata ka doh ka thar beit. U ong nga la kyrpad ïa U Blei ba un weng noh ïa une u shiah na ka doh jong nga. Hynrei U Blei um shym la leh kumta. Hynrei kaei kaba U Blei u la leh ka long, ha ka dkhot kaba 9, u ong nga ïoh tang kane ka jubab na U Blei, kata ka long ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me. U Paul u ïoh tang ïa kata ka jubab na ka dkhot kaba 9, bad kata ka long ka jingai ei ka dap biang ïa me. Kane ka jubab kaba u Paul u ïoh ka long beit thik na ka bynta ban pynpaw ba U Blei um shym la ïehnoh ïa u hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh, ki jingtynjuh kiba bun. Kata kaba u ong ka jingai ei ka dap biang ïa me. Bad ha kaba khatduh hi ngin shem, lada ngi pule ïa katu ka bynta, u Paul um shym la ïoh ïa kata ka jingïarap, lehse um shym la lait na uta u shiah. Hynrei kaei kaba sngewtynnat pat hangne ka long ba u Paul u sngewthuh ba kane kam shym dei ka bynta ban pyntroiñ noh ïa ka jingngeit ka jong u, hynrei ka dei ka bynta ban pynkhlaiñ pat ïa ka jingshakri ka jong u ïa U Blei. Kumta para bangeit ba ïeit, ha kane ka por ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh kaba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Lehse ngi lah ban ïakynduh ha kiba bun ki liang, ha kaba bun ki dur, ki ban wan kita ki jingtynjuh ha ka jingim jong ngi, ki ban pynthut noh ïa kata ka jingshakri ka jong ngi U Blei ha ka jingim. Hynrei kynmaw ba ngim dei ban long ki briew kiba phai dien noh. Ngim dei ban long ki briew kiba jngai noh na U Blei na ka daw jong kine kiei kiei ki baroh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei to ai ba ngin long kita ki briew kiba shakri ïa U Blei hapdeng ki jingeh ka jong ngi. Bad hangtu ngin shem ha ka dkhot kaba 10, na katu ka lynnong kaba 12, ha ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. Ka ong kumne, naba kumta nga sngewbha ha ka jingtlot, ha ka jinglehbeiñ, ha ka jingkyrduh, ha ka jingbehbeiñ, ha ka jingshipa, na ka bynta U Khrist, namar haba nga sngewtlot, hangta nga long uba khlaiñ. Kata ka dei ka jubab ïa kaba u Paul u ai. U Paul um shym la ïoh kumba u la angnud, kumba la thrang ba un weng noh, U Blei un weng noh ïa u shiah jong u. Hynrei kaei kaba khatduh ka la pynlong ïa u Paul, u ong, namar haba nga tlot, hangta nga sngew khlaiñ. Bad u ong ruh hangto, namar nga sngewbha, mo, ha ki jingtlot. Mut kata nga sngewbha, bad nga pdiang sngewbha ïa kita ki jingeh baroh kiba wan ha ki jingim ka jong nga. Namar ba nga sngewthuh ba U Blei u don ryngkat. Bad namar haba nga sngewtlot, hangta nga sngew khlaiñ. Para bangeit ba ïeit, kane ka long ka jingkhot, ka jingpynkynmaw ïa ngi lang baroh ha kane ka step, ba to ngin shakri ïa U Blei hapdeng ki jingeh kiba ngi ïakynduh. To ngin shakri ïa U Blei ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. To U Blei un kyrkhu. Namar kane ka por kaba kordor, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta kane ka por kaba kordor, ba sa shisien pat ba pynkynmaw ïa ngi ba me me long U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. Trai, kane ka step kaba mynta ngi wan ha khmat jong me ban kyrpad ïa me, isynei ba men long ma me ko Trai uta u diengduh bad u shanduh uban ïarap ban kyrshan ïa ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Hapdeng ki jingeh ki jingïaleh kiba ngin ïakynduh bad ngin ïa ïakynduh nangne shakhmat, wat ïehnoh ïa ngi ko Trai, hynrei to long ma me u uta U Blei uban ai bor ïa ngi ba ngin lah ban jop ïa kita ki jingeh baroh. To ïeng skhem ha syndah jong ngi ko Trai, bad to ai ba ka jingïeit ka jong me kan ïalong ryngkat bad ngi baroh ko Trai, ki para mynsiem kiba kordor. Ngi duwai ruh ko Trai na ka bynta baroh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ha kane ka step. To ai ba ki ruh kin ïoh mad ïa ka jingsuk ka jingmynja mynsiem ka jingim ka jong ki, ba kin ïoh mad ïa kata ka bor ka jong me ha ka jingim ka jong ki, ba kin nang ïa shakri ïa me shi lynter ka jingim ka jong ki, wat hapdeng ki jingeh ki jingïaleh kaba ki ïakynduh ha ka jingim. Ngi duwai, ngi pan, ngi kyrpad ïa kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. To U Blei, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.